Tangi donang ni po snong setia tengi tang temu balik dan kai sha ti shawa pet kai kicing internet kilu kiwa Syari Thor Bangladesh kala su sia. Ngi na kapor sya kapor. Ngi ngam sya ki benta ki bakham yo duna ka jingyero kata ka long lah ki shnong ki tau ki jaka ki puta ki lum ki wa. Ka ba da bun than ka jing pen iya ki ngi ju sung tunat ban le jingo kai khnang ba ka perthei ha ki nong pet kai kin yo jing tim. Bat ki don pade ki bela yo jing tip lupa haswa jongi kata ka de ki jing nang penyar ka jongi. Menta ka kenti ngi pen iya phi ka wa rau ka ba ki tenat ki skia ki jongka na du ki sentem lum ayu syure ki bangi la yo jing tip na ki benta ki lum ki them jong ka wa khen bat ki we de ki shnong ki ba mar khap bat ka. Nakaliang kacungi ngila yo apnya lenti shwa nakashnong sukutia kabadon cha kathan nong jri khandit khansai kat kum kajing ringdur wei bangila ya japo kashnong sukutia ngila yo I ya kashnong ka baitanat bha pinyo I hangni bakita ki jingtei nam kum ki mau shong thaj bala penwan dur bha kini tang hapo shnong ru ki don bun teli kum tangi la ya chakmat ban hiar syawaro ka bachangai tang kum bas tengen ta na kashnong sukutia inya phaino himenta syakawaro amdan kentin shu ban yaro ngi I akajing pet ki jongphi la kalong kumnu ru ngi tingi la muja ban sum ban chingi hakati ka wa po kan ni gawin ka jaka ka bading ba internet ka jaka sau ni ru de gawin na ki pom thai ba ban tagin hiar na ba klem la bi chu she she gila botli gila dun kwa sau ni san pli mas hat kwai nama mune umot ada yang kita barim baca apa internet ha pan supaya ya kita kisin ke jongka kalau ada kawai nak senang kalau rim ha ni si benta ya kene kawai nak ding jeri ke internet ha pe saya kini ki mau kidip bade ki mau krok le se ha ka bahkan kanu ka kur kala ban bu sing hang ni dapat wada pring ke jing shit jong ka sngi da ka jing yarap jong kini kiding na diang namon kan ka da ka ba ini kita perlu kini kita perlu bang yalik lang kan lik menjaga syak tengah selum syawa ini wei samlang besmat haban belum benlang ya kita ki dakwai bentar ka jing bamja seu la dei wei lo samlang bestat ben kren pa lang ya dakwai tambah sibit ila pelan mentang ilap hang ni po klau ya ni wei nak mau sung thaj ngalasa ki dalam kijong hikmat bahang ni po song suktia kibun bah kita ki mau song thaj ki internet ki bala tei dau men barim men baca pej kumuni uwei bala dei ba internet ha ai Kedua. ha Yang kedua. nilai poi hak ni hawa 1 go.
Ngat bisa berjelau mah. Kisur melong kidap islay Ringka jingko kisai muka Asur batyan kadui tara Marway alay trentin jay Lemdan snowsi neka kuslay Ame tenja badum senya Marway hanta lidui tara